Ka kacari jong ka US ka ailat ban beno yau Muhammad Khalil unong yakhi bakersian ya ka Gaza ha Colombia. Hukum unong bisyar ka Luciana ban beno yau Khalil samla puli ka Colombia. Khalil ula sim baka don ka jingma ha ka jing singan gari namar ki jing yakhi ki bakersian ya ka Palestine. Lakem yau Khalil hau banai mat badla set jengai nakakan hun jong ka aj. Unong bisyar jong ka immigration ha Luciana ularai ha ka sitoding ba Muhammad Khalil ubalade puli ha Columbia University ulaban beno na US. Da ka bakdew ya ka jingma ya ka jing singan jong gari kabayade bat ka jingnya simenta jong ha ki jingnya ki bakersian ya ka Palestine ha kampaus. Unong bisyar jong katenat kamrung syabari Jim E. Commons ula penpau baka sorkar US kala ai ya kisaki kibasyai bat kiba pengej baka jingdon jong Khalil hakari kala ban wanra ya ki jingma kibala ban penmi ya ka polisi bari kaba pendep ya la ka kendon an ban wengno ya kani kerai kami hadin bala kem yo Khalil men haka pratrik umat dagi nong tre jong ka sorkar pedeng haka lobby jong ka ying jong kabadai jong ka school ba. Khalil lo baladon lai post nem ka karta ubadai nong syong snong jong ka US kat kum ka an. Ula syakam bat syapen kid da ka lingsun syaka jakaset yakin nong wan buhai snong hajina. Kabajengai na ka kenhun an jong lembat ka tengah jong kabadai ka nong syong snong jong ka US. Uneu samlau la syakam no wat hapedeng ka jing ap khmi lenti jong yau khun baning kong jongki ka jing syakam jong Khalil ka dei sibenta jong ka jing pen chitom ben ka bakham he jong President Trump yakin nong yakhi bat ki samla pule jong ka Palestine ki balaya snok tilang ha ki jing yakhi Persia Israel bat ki bala pensawa ya ka sur Persia ya kathma ha Gaza. Kaken hun anjong kala penrem ya ketika rai da ka bakhot ya ketika jing bisyar kum ka jing pen khen ya ka an ka badai unong nya saj an Max van der Hout ulaong bakate ka jing bisyar kadai ka jing pen bernya ya ka rukom trikam ka badai bat kan nuksa jong ka an ru karung syakari kabala penlong atiar ban penduk jaj ya ki jing Persia. Sembut menteri bari jong ka US Marco Rubio ula pendon kam ya ka an kaba om ju pendon kam bha ban kersian ya ka jing syabe snong jong Khalil da kaba kedau baka aibor ya ban wengno ya ki breu simet ki bala ban wanra ya ki jing kta ki ba syar khai bha na ka benta ka polisi bari jong ka US. Khalil siam la syak keno ba ula pen khenya ki noki anya haka jing ki Persia Israel haka school ba Colombia. Henroy ka sorkar US kala penpau baki bom dai ki nong syong chnong ki baya simenta hakum kini ki jing ki kila ban mat ya ka jing sya be snong lada ya ki kam jong ki layo I kum ka jing pen selur ya ki jing mut ki ba ka sorkar ka sim baki long ki ba Persia ya ki jiu ne ki bakersian ya ka Hamas kabadai ka kenhun leno jong ka Palestine.